Kublai shibun pi barok ki perlok ki bape je kanika video ka bamentak sngi. Sai sin pat ngen ya peje ka report ka blai mentaka nru tarik nailar ar hajar ar phau. Katkum ka report play tu da katanat ka koi ka khya jong ka sarkar India laong ba kibriu ki bayo pang coronavirus habro ka wai kar India ka batang hapo ka arab sawkanta menta ki don kemba san phun ru hajar ar spa prapu ar ngot. Kibla koi no saw phun ru hajar shispa ar phawai kibla klat no kendai spa sawngut. Na pedeng kini kibrang don mentah pedeng ka jingsha sumar lani aktif kis habro ka wai kar India ki don kemba san lak khnai san hajar san spa iwei. Kajala Maharashtra kadai kajala babuntam nabro ki jala ki bahap hapo kar India haba ki bayo pang baro ki don kemba sawlak henru prahajar aspa henru sangut. Tang hapo ka arab sawkanta ki kiu kemba shipo hajar lai spa khandai bat kibrang don mentah hapdeng ka jingsha sumar lani aktif kis habro ka wai kajala Maharashtra ki don kemba chilak saw henru hajar aspa henru prangut. Habangi pai pat ki jala ki bahapa po not East India ka jala Assam ka de ka jala babuntam nabro ki jala. Haba ki bayo ya kanika jingpang ki brang don mentah hapdeng ka jingsha sumar napo ka jala Assam ki don kemba khat saw hajar saw spa lai puar. Tripura shi hajar khandai spa iwei. Nagaland shi hajar praspa hnyau. Manipur shi hajar arspa arpsaw. Arunachal Pradesh henru spa saw puar. Sikkim saw spa khandai punriu. Mizoram pat kadai kejala baduna tam nabro kejala ki bahap hapo kari India ki don tang arspa san phawai. Di kendiat ngin ya phai se kejala jongi katkum ka report ba menta kasngi layatu ba Gidon kemba san phawai ngut ki bayo ya kan ka jingpang coronavirus ka batang hapo ka arp sawkanta bat henru ngut ki dai ki blak koi no. Lada khain lang baro ki bru ki bayo ya kan ka jingpang covid khat khandai habro ka wai ka jala ki don kemba khandai spa khandai phongut na pedeng kini ki blak koi no lai spa sawsan ki blak klat san ngut bat ki brang don meta hapedeng ka jingsha sumar lani aktif kis ki don kemba henru spa saw pho. Kibrang abyak report hadu menta kasngi ki don kemba lai spa prapungut. Habangi pai patchakari Bangladesh baro ki bayo ya kanika jingpang ki don kemba arlak saw khandai hajar henru spa san phawai ki blak klat no lai hajar lai spa henru kari Bangladesh ka don haka kerdan ka bakhat san. Ka Pakistan baro arlak praphawai hajar praspa henru phulai ki blak klat no henru hajar lai san. Ka Pakistan kawan haka kerdan ka bakhat saw. Habangi pai pat ki report ki badon hakaleng jongka perthai kari India menta kawan haka kerdan ka banengkong haka jingbuntam jong ki bayo ya kanika jingpang covid khat khandai ka batang hapo ka arp sawkanta bat kidon kemba san phunru hajar aspa prapu arngut baro ki bayo ya kanika jingpang hapro ka wai kari India khat khandai lak henrup saw hajar san spa lai phunru ba ar Brazil tang hapo ka arp sawkanta san phoi hajar henrup spa lai ngut baro arpu pralak shi hajar khandai spa arpway la United States of America tang hapo ka arp sawkanta saw khandai hajar henru spa arpulai bat baro saw nyolak arpu pra hajar arspa live khandai ngut ditang kini ki khobor mtak sngi ngen sakendo biang salasai kublai shibun.